hero try dear viewers ngai shan swear nang ni naka overflowing life discipleship ministry but naka Facebook ru ka bangaju upload ni porti mentang aku ban ai ka we ga jing hikai yapi but da ngap bai kini ki jing hikai ki bangala da duai ki bangala da panu play ki bangala practice yel di masa hikai yapi kini ki longkat kum kan nong rem jong kutin jong blai but mentangan pan ipi ka we ka title ngan ai kumno bapinle ya kaman jong ublay kumno bapinle ya kaman jong ublay para banget das ngap hai kani fi bun sin na pi ki para banget nagi viewers pi juduai ba banle ya kaman jong ublay henry ka skau si manong babun na ki para banget babun na ki ba kini ki dia viewers ki duai ti duai ba ong banle ya kaman jong ublay henry phim tip pat ya kata kaman jong ublay ti phim tip pat ya kaman jong ublay kam dai ban long ta bun ki bai duai kilong duai tang tap try nga duai kaman jong me ban le ya kaman jong me ban le phit duai ni am kata try ji sukhi rang step try ai bangan le ya kaman jong me kabadai rekat nungut na pi ki bata tip ti kaman ayu ublay ukwa ya pi ban le pet para banget Piduai ya kaman jong ublay nrai lata pimtip ya kata kaman jong ublay ka sulong piduai hasun. Sisa ka keren ya kata ka jingsa kalong kumba piduai hasun. Hanrai ngani tu pi ba awa piduai ya kaman jong ublay pidai ban tip ru kaman ayu ublay ukwa ai pi bapinle. Lata pi klam tip kita pilong ba suduai hasun bat piduai mata deki pau snam ru pi kaju saju pisa bat pemiru ba pile ya kaman jong blame an kas tap pikir dua ya kaman jong blame dari pimpoi ban le kata namar pim tip ya ka e kaman jong blame tong ini let naka gospel kan pen ep hang ni ma in let na gospel Matias kal nong ka ba riu khat ka ba khanda heru sipau but uji skurs wang ne wang Gospel Matias long manriu khandai hadu sipau ang kumni wang kani kan kalong kumno pidei banduai pan wang ko khpa jungi ubah benang ai baka kerteng bakhut jungmi kan long kabala pendan buram ai baka hima jungmi kan wan pan ai baka mon jungmi anle ha khandau kumba kalalong habenang Fi wang ai ban le ya kamon jong mi hakandau kumba lalong habenang uji sukres duai ya kata kamon jong ublay ka bakam tip ye wang ya kamon jong ublay kala ada belong lupa habenang isutu ta wang kamon jong ublay kala ada belong lupa habenang to ai ba ya kata kamon jong ublay ka ba kumba kala long habenang pet kumba kala long habenang ai ban le hakakandau kamut uji skula sabu hikai banduai hukam hikai banduai ban siong atulong kaman rei pim tip ye kaman ladap tip ya kaman tongin pet susu habu uji skula takdang ngidi ban pet kamadal ban le ya kaman jong belai kadai ban pet nakanuksa na uji sukres ma bat kiwe ki apostol runde ni pet na uji sukres lara pidan gajing ya dai uji sukres piladan siapin sangop tu pini i ki nong rem jong akti jong belai uji sukres haka Siti si Hebrew katok kumni wang ti ngala ong nga hangni banle ya kamon jong mi ablay kumbala tho sapang jong nga ha ki kitab ka hukum fi umju sukra sabo wan cha percaya umdai ra bo shuwan lung leng stuam khin lung leng ban am so thu thaw ge ge ru hanrei wang ge wang awan banle ya kata kabala tho ma wang pen wang ni wang nga hangni banle ya kamon jong mi ablay kumbala tho sapang jonga ha ki kitab ka hukum ladap tho lupa ki hukum ladap tho ki jutang berem sapang uji sukres usuan ban pendap ya kata suan ban pendap ya ka e kumbala tho mdai bo dang le tam ya ka e ka ba ka bo ble kham ong reu le ya ka e ka bo ble ladap tho lupa to ngi pet susu sam sau pho nyo hadu ka pra penban mela ai hangai ki skor ban sngo yami
bat kumta ngajubab nga hang ni ki jing ptha jong me yang ki dan ha ka kitab ka ki ha ka kitab ka hukum kat no nga yet banle ya kamon jong me ublai jonga ngari kendong ya ki jing hikai jong me ha ka dok nu jonga pi ladap tho lupa ya kamon mo jong ublai so in pet su ru nakani ngan sapatai bai pi gani mon jong blai namar baro kim ya syair kani ba pim syair on pisa akut sau pos na pisa akut aju pim tip biru kamon ayu blai kwa ban le pi di ban tip ngom ko bau jis sulus utip pir bi di ban tip ngi di ban tip yui ang ta ka jing im ganong ba sai so kanum lung leng directionless mo bu to ningkom koren khat san lai hadu san gong wong upol wong ni ngala IT happy ya ka bangalayo pediang ka balong ka badan kam tam pe upol layo pediang mo yaldi utip ya ka ibule ba ukres ulayap na ka benta ki pop jongi kum balatho ha ki jing tho bakhut balatep yu bat balapen mi pat yu hadin laisngi kum balatho ha ki jing tho bakhut ba ulapa wa Petrus wa apostol bat nang ta habaro ki khat arngut ki apostol abo mut ba ka jing yap jong diskus ka jing wan long briu ka jing tap ka jing mi pat ru ladap tho lupa ladap ton lupa ha benang gini eternally seal ning la benong na kata kadau habang ikran siapang kamon jong blai ikran siapang ka will jong blai pa ta ka ketien kasih kam la ban batai ka will mo ngan batai fi ka will ngan explain ni da ka ka will of God mo habang iong ka will kanu ka will mo kadai kata ka written document mo kapten parang ka ong ka will kadai ka written document ka ba bequeath lani ka bala tho lupa mo bequeath ka bala tho lupa ban ai pateng hanu sukan ngana pi lada ukpau dan ka spa ka phau jong abon ai yanu am ban lat naki mo kham tam ha ki kidan bang sei ba lada ukpa udan ka spa apau tho ya ka man jung kham tam ha ni ka jella jung ni mo lada tho ba ya ka will jung ya ka will pistu ka will mo bangan sa ai no er tak ta nga tho mo ka jing tho am biang ba kum ai su kun dan kun kan thai ti bun sin ki kur ki wan tu no ya ka spa jung khparo so si banong akran ni ka jing sisya kata baka sep jong khpa ka bala trei sitam bala minat ten rei da tu khpa mo dan khun mo ki kmi ki khpa la ma ki la trei sitam tu khpa dan ka business dan ka spa pau ba dan khun kan thai dan tong khun chenrang so si banong la da tho ba ya ka will jong mo ya ka man jong hang no bon ai nong la tho ti hang ta kan kiwan ki kor ki sim no takata ka will mot kata ka man ka will ka dai ka written document ka bala dap tho ka bala dap tho bala dap seal bala sign ka bala tho hang no ban ai kata no hang no su thu bam te do tu khun ula tip ya ka ni henrai lada usat la yu khpa mo u em ga jing em ga belengkar tu khpa ula ban fulfill ya to ula nom ai to ka will kalau adan pan rila num ai no pi namar butu khun pen sobang no miat kat kum ki steps ki ba la si khpa la tho wang ba nu khun ule kita nu khun ule kita la tho ka will hang taun yo pi kata ka man na kata ka daw ngan yang ngai ya piru ya ka man jong ublai na ka banta jongi the will na the plan of God according to our life na kata ka plan ka jing thmu jong blai ka man jong ublai na ka banta jong ni ka jing em la dap settle lupa habnen kom dei su banang duai ngan le ka man jong mi phim tip pi di ban tip la da phim tip mot phim dan pi la da ukun ubam dan ka jing ya dei bu khpa sangap bang ni la da ukun ubam dan ka jing ya dei ba khpa hang ni ha percaya ngakran ni kata dan ya keren ya khana dan ka jing ya dei ka bajan tip hiru hang no khpa bu ya to ka will pi le si ula ban tho tangin ang pi ula tho akan ningal ai pateng hai tai kini jing dan rei namar tu khun ju ya keren bu khpa dan ka jing ya dei ai tu khpa ru su thai no ya bu no bu ri no ma
bu ri no bat tu khun bom dan ka jing ya dei ngan pi tip hiru hai kata kadan hanrai ukhun ubadan ka jing ya dei tip te ai pai la tho ang ni te la dan te ka jing dei u nya thu te ai pai la tho ang ni te la tho ta te kata kertang kata ka jing kerku kata ki jing ai patang ka juru para wangan yang ai pi ngan pi ngim dei ban long leng ni di ban tip ya ka ai ngate da ka jing ai jong bleng ngan pi man chuang ka julong tanga du ai ble ko pa kata kamon jong mi ai hanai na du bang la so thu mangadan ka jing ya dei badu pa lang bau khun jong Jesus Christ nganong fi ngatip ya ka kamon jong bleng ngatip upa man le yu ngatip ya kamon jong bleng wat la kata kamon jong bleng kam pat long ngam pat la ban fulfill lut mo wudu Jesus Christ pak dua ngo ok pa jong ni wa benang mo tong ini puli biang uang kumno uang kwa jing dua uang ne uang ko pa jong ni ubah benang ai baka kerteng bak hu jong ni kan long kabala pendan buram pechua ban tip ya kaman jong bleu Jesus Christ pak ban lek no ban pendan buram ban long kabak hu ka kerteng jong uban pendan buram ai baka hima jong mi kanwan ai baka mon jong mi anle akan dau kumbah benang talada pimpat dan ka jingya dei bu blei ka bajan ha kumno pintip ban le ka manjung takkan ka problem ta bagi beriu ya duai ka manjung blei rekim dan ka jingya dei ka bajan ha bu blei ban tip ya ka manjung blei pi pinter tang pila kumno basan kumno pintip kan kumno fiu kumno anum tip ladang adan ka jingya dei bu blei leng ba umen sim ba khut ba lapan slek nga ura syaki jaka benang tinggal le ya ka principal jong aktin jong ublei pi ngasiam ni kini kinong rim ktin jong ublei nang tangalet pi e kaman jong ublei yo Jesus Christ kaman jong ublei yo Jesus Christ kalong bo unlet syayap akading pana Golgotha bon pen em ni kibriu hanrai ma pi am dei pin let kum Jesus Christ ma pin let syayap akading pana bari Golgotha la dep le Jesus Christ pa kham khat pi kata ban le yang kata hanrai ublei ura dap dan kaman jong pi pin le you sukan menta video engineer mo ambaro kinong engineer ambaro kinong doktor ambaro kinong dai wat nak ta wa pilong engineer ka pat kamon jong ublei jong pi kum engineer pile ayu to ka engineering jong pi namar kadai baro ban pendan buram yu ublei video doktor ka kamon ayu ublei kwa ban pendan buram ya ka kerteng jong u lengba jong pi ya kata ka ublei la ai pi nani pi ka hang ni kinong desa badesa dukan kinong belas ngi la kajong boleh ubu nang pi hadai hatu pi tip ne am ya kamon jong boleh la da pim tip nang pi le no ai tu gi jing le se gi jing puli jong fi ki bakrau pi le ndai pim dan jing sok te nang pi la don ka spa pau video engineer video doktor pi dai ndai kam hun te kam long satisfied namar ba pi klam le te ya kamon jong boleh pi kam le te kamon jong boleh fidan ka high education fidan ki ai pim le te habak kot jong fi ka thli ga do no rai dar pila tip ya kamon jong blai da pi tip ya kamon jong blai kumno ban le hang ta kan pizza syam ka jinghun oh ya ro itrang no mishwang am tip mentang ala tip ya ka ai kamon jong blai ha tila ta pi kwa ban tip company mo kumno ban le kamon jong blai ong ning kong e ka dei ga findan ke intimacy bu blai pi di ban tip ya kasus pi ban dan kata ka jing ya dei bo ublei pi uji sukres pet ngan ong pi ula tip ya kaman jong blei ndrei mdei tang bo tip uhab ban le ru uhab ban manifest sakata ka wai ka bentam mdei tang ba pi tip ban le don na pedang jong pi ki bala tip ya kaman jong ublei ndrei hatu pila mo ban manifest lani ban le ya kata kaman jong ublei mdei tang ban tip ndrei pila le mo ya kaman jong ublei pila dan le ne mi kaman jong dan kibriu ki batip yang kaman jong blei ba pidai ban kala ka bamut simple kan sedang so simple pila tip bang adai ban kala ka bamut bang adai ban lat lot ni ka pop pila le ne mi kata pila dan ne em ka bor ban le ya kata nomor dal di pi numla pitip iman isdang shon ibadat isdang shon itu jing kala ka bamut le si pimpak tip ka plan ayu blei na pitip sha khendet blei wang to sha mamle kaman bangan pen ie me le sha ini jing kala ka bamut play ki pop no i pop la pila le ne me kata ngakali parang pila ada pendap ita is simple li bal ada nak tinjong blai pila ada blai ne pila la lu sya ne am ni pop ngakali ni te nak tahu wong let sya jing pen baptis mo kaman jong ka long bamal adap kala kamut ban let sya jing pen baptis pila ada blai ne mi tai barit
Dia nang tahu orang pediang dia mensim khut pila dap lek na kita kata kadai jing sedang bandrung sa kahima jong belai wan kahima jong mi pi suang ngalet jing yasang ngarung jing yasang ngalong ala batai lot kita ngara preach na pulpit ngala le ege pi kam le pat swai kini ki basic example kaman jong belai pi kam kat kala ka bomut pidang dan itu ki pop ki bari ki buri pi mo pi kam tre raban ayu te kum no pi ang banle kata kaman ka bajana jong belai pi sedang shani barit te da pila dap baptize pila dap kha arsin hang taken lasdam pila rung sri ma jong belai Jesus Christ wang na gospel yo on slide san wang lam dak hapat de fi na ko umba no mun sim pim yo rung hima pila banle ya kaman jong belai anda pila rung haka hima jong belai kan mau first tang ini hikai ki simple fi dakwa ru text haka shandan remai swear Facebook la ni fila ban text nga hau number 9774437536 ngan sa ai fi hamni ti nang tang hikai fi nomor beling ala da kajing ayai jong beleng ong fi ngampat pendaplet ya kaman jong beleng ngala da i ya ka bakan jam simar sim jong beleng ura syaki jaka benang ngila dan hakima jong beleng adap khan ko mun sim dai kadang yai le kadang enjoy bam tawan keren kan ka video kanir ka part of the will of God ka part jong man jong beleng le dai tang ni video ki bon ki ngana comment plat ka enjoy pi best palat te ka to ka pop kam subang subang man le kaman jong belai to ngakali fi nga challenge believers to kitu ki bal adap pat lek si pi ang basan ngala adap ti kita ngala adap kala kamut ngala lat lut te nak pop nga ngamdan su ti kita hot mata to menta poi sa syawai pidan empat lada pila adap ya kata ka jing ka asid pidan em ka intimacy bu belai kata ka jing jan ba bu belai onya thu ya ki ai da secrets ki bari tang kita ki bajan bu belai pat habau uji skul sulat ya thu iki parsi iki pat ba tu sulong pat ba msngo thu sta hanrai pensai ya ki parsi jong ka hima jong belai haki senran anda kila isyong tang mau bat itu khat arngun pilong uwei ne em dikiba anda kita ki khat arngun menong fi kum gitu ki khat arngun ngamong sorry ya ka language ngamut ong kum ni ngamut ong pilong ne em kum uwei na kitu ki khat arngut barok ide ki senran jong Jesus Christ ki senran dei tang kitu ki khat arngut upha san nyo phongut yang ngiru mentang ide ki senran jong Jesus Christ kitu ki khat arngut ki de bala jit special rei mang ngiru ide ki balong special khmat jong blegi ide ki senran pilong de am senran jong Jesus Christ na pi sulong pat ba ki ba u Jesus Christ unda pen fi ya ki secrets mendai tang pila kala ka mod pila ka sin dan gibal ale ta kila speak in tongues kila eu rekem dan pat ka intimacy kim tip re ka hima jong belai kim long kom kitu khat arngot ki bau Jesus Christ ong kawan te ngandai thu ipi ge ya ki secrets ya ka nongrem kata dai tang lang bau men sim khut ka dai ka jing dai wajan babu Jesus Christ lang bau men sim khut pila man tip kita un saya thu ban ka bas ngop tanap plat pidu disiplin MLD hi jing duai katno ayu pi jing duai pat katno ba pin pan wang ba pi tip makana ba pin wanra pat Jesus Christ LD haba udan ha ka pertai ngong uju let ban duai utip ya kaman te ban le ta kaman jong bleu hap let ban jit itu khat arngut senran do duai na do men adu men step katno kenta pi duai nak ta ka jing duai ka ba kum nu nong pi tongan hikai ani kan jerong palat nong hendak aku man ai tok lepi man super i mentala da arkitek ai nu kusa mentala ru arkitek umut ban snai ka yim ula dan lupan em kaplan ula tho lupan em pi kitu ibadai arkitek pi sna tu na pil ada gro diagram ni kampat long hang ni kaman jong ka tu diagram ba pindo kala dan tang ha ka jing tho ha ka wil ka tu ngala ban ong ka wil pila tho er tu handai ba pin make into practice pihak pensitam ni pihak biat hinong terai pihak pa ikin ban khat civil engineer mak anu ban khle ya to ka dalai ke mo nak takan sayang ka yem kan kala plan kala adap dan pa dia la taka ka plan msna ka susakut tang ka plan no fitang tang ka ja no ka poi no sei la sha ya ta te menta uji skres ban wara ta udan ka jing por jing duai bat ang ni ong gum no kan
Tom min puli na ka Lukas nang ba ka gospel Lukas kat kum Lukas kat gal nang ba khat wei khat basan hadu khat lai bo Jisu lo ang kisenran tarai wei na pi unlet sakayeng uparlok jong pi ha kapor sitang senya ban ong ha u ko parlok ai kaliang nga lai teli gileng khat kpu uparlok janga ubadan ha ka jinglet udang uladang suwan poi ha yeng jonga bat ngam sim dan jingbam ai na ka benta jong bat tarai uparlok jong pi unjubak na po yeng wat benwet yanga ya ka jingkhang lakhang bat mangalam bat kikhun jonga ngilathia ngamla ban khi ban ai api thot ba praung ti ka ai pat nga ong api bawat la om khi bat ai api ukpu namar ba pidai uparlok ju penban un khi jat ban ai api ya ka ai baro ka ba pidan kam namar ba phim le ran ban yai pan bat kum tang ong api to pan bat pin yo priang to wat bat pin siam to tiet bat ya ka jingkhang an pli na ka banta jam fi na ba nu ba pan un yo priang ba utaw ba wat un siam bat ya ka jingkhang an pli yang nu ba tiet hatu unu na pi walong ki kpa pin ai u khun jam pi da upsen ha ba pan ya ka do kha lani hatu pin ai u da ka janglar tham ha ba un pan ya ka pelang ki basniu kum ba pilong pitip kum no ban ai ki ai ki ba bahai ki khun jam pi kat no tam ti u ba ukpa jam pi ba benang un ai un si ba khu ek ti ba pan no sengap Jesus Christ ukuran ya intimacy ni bo ong ba ai ka shameless prayer wi wong ba la da pidan u parlok la sigiwan ki bahayeng jam pi menmit ki wan pim dan ai di pimno pilat pan kaliang no parlok pitiat dan sidan hadu bau tu la that bahat do ha pli jing kang sim me pa ka ni na war blai pa ai tiat jing kang mi thia su bahat do ha bai te hatu ki jing dua jang fi kilong kum no pa ha kilong kum no kilong consistent kilong persistent mo pi ai duai man la por kat no si duai si sngi arsingi pila that no de pi duai de gisnam bat ki kan ta pi ki dang step tu men sim khu pi pen ki fi si baje fi ki khat ar baje fi ki lai baje fi ki ar baje fi ki fi shong fi duai Jisu haleluya ngapan si paname try ka mon jam me pen saya ka mon jam me ka e ka mon jam me nga pet ka mon jong ublei kadan ya fi nam ta fi personal kadan ka wei ka mon jong ublei ka belong general ngau thu bai ta ka mon jong ublei ka belong general ngan batai fi kaman jong blei ka ulang general kalong ba babarok pidi banyo ya ka jingka arsin sya kata ka dekan in general babarok kin kala ka momot kin wan sa ka jing imbam jukot kin yo pediang henrai kadan ka specific will of God nakabanta jong pi ala yo jing peniem te kata ka dekan general will of God ya mas tu bai gini ginam rem ka general ka balong salansar kaman ka balong salansar barok kilong kin wan sa ka jing peniem mo Henry ya ka specific will of God. Dia pi kam khat ra ban let saknar pana kum Jesus Christ. Kata ka specific will ina ka mentau Jesus Christ bun pen ka pertai. But ka general will kalong bab kaman ka ba ayu kalong babarok ni yo pen ka specific will lada pim tip ya kata ka specific will ka ba ublei upha le ayu pi kadan haka pin tip ya kata datang ba pi dang usenran utau ba jantam. Ndai gitu ki banget basu ayo jing peniam lah biang lakadai sikal ka attitude ka bam ayu hari specific will ule ayu fi tongan ong penifi ka specific will na mentau Billy Graham ka dege ai Billy Graham lah ma ula ada pendap ya kata ka specific will katakan ka specific will na mentau fi dan kam bangin dan ka intimacy ule ka specific will na mentau Paul na mentau Petrus na mentau laki jam kadan la ka jam Henry ka general will ngi di ban yo so ka general will kalong pin kala ka mo pin let sing pen baptis pin pediang men sim ko pirung sa ka hima benang de hang ta bala ublei la tho ya pi ya ka man jo ublei bon le na lang ba jong pi adan kam hai kan ni ba pin enjoy nang para manget pinum ko asu la pi la so thu ya ni tiba pin tip ya kata ka de jing duai ka balang persistent ka jing duai ka bam ju ayu ka jing puli ka tin jong blei namar la tho ak tin jong blei ru ya ka general will bat nang ta pila ban slap ya ka specific will ka ba umen sim khut un kran na pi da kadang ngimla ban tip la dang impat yo pediang umen sim khut pila yo pediang umen sim khut pila yo ka bejing pen baptis umen sim khut pila kran di wei tli bat pi ai duai em ha umen sim khut pinum la da pim dan ganiru akran ni pi da ka jing ayai jong blei banga duai di ki telit di ki kentang no pi namar blei ka de ka jing duai ho men sim to
Pila adap tip kalau kumno ban duai kawel jong blai de ban tiet ban nok pidi ban duai banda mdei bu blai mong ba au kulut dan kibri hana hangin le yu hana u blai ba kulut em u blai usngo tanat bangin duai usngo tanat bangin daya kun kumba u yakun u jakap ya u tu u angel jong blai la long ba yakun bu blai hi ba daya kun haduk manak tak ya skap manong pi haduk manak tak ya skap maka jingi kun baro simit bom pelat hanin usatip wangan pen ketang ne Israel ha pi banwan ra ya kata kau will no pi ti kum ju ru kum no pin duai ho man sim tong ini duai pa tong ini pat pila ju duai ne ho man sim ong kum ni juda iwai arpau hanrai ma pi ko parlak janga to yai te ya la dia halor ka jingat bakan tam pan ba pin te ya kata ka jingat yang pi ho belai ki bun kan ikan nong rem ka bobon bangamla ban hikai pi ni wan ban dai kendu ma wan ngini le ki ai belai la pan pa ki ai bobon hanrai ma pi ko para banget parlak jonga tu yai tei yal di halor kata ka jinget bakan tam tu da duai hakabor uman sim bakut duai hakabor man sim bakut balai pim la man duai slam san minute la samthia shipo arpo minute namar pim duai ho man sim bakut pi duai bet tangki kentien bla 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 pi bun yu bet pim duai ho man sim bakut pin da duai ho man sim bakut pim atar shu pim karan shu ni kentien pol wang ha aba shiti no koren bel nang ka ba khat saw ong uta uba duai di kitlit bom tip uduai shublai ki jingmayan mo uduai tau ba duai ki bom tip utayel di pi tip pi duai ki jingmayan u download pi mak men sutu di jing khat nei pi zang shai pat sapen shai pat ya kamon jong blai pen city nong room kal nong ba pra khat ba arpin ri arpin yau tak pim tip shu ya kamon jong blai pi duai du men sim blai sapen pound sapen le ya kamon jong blai ru ong hakaju karu kamru umen sim uan banyarap yangi hagi jingklat bangidan na bangim tip kumno bangidai banduai ban tak tangim tip shu banduai la aja umen sim hidal diu ya sat bat ublai na kabanta jongi hagi jingut kiba kiktien kimla ban pan pa kiktien pila duai tang di kiktien ban mlak ban pan pa arpunyo bat ublai boyo i kata ka basyapo ki donut jongi utip ya ka jinglong jingmut jom umen sim namar umen sim uya sat bat ublai na kamenta ki brio bat kum kaman jom blai pi boleh ublai ai umen sim khut yangi namar umen sim khut ula ban so thu yangi ula ban so thu yu blai ngi mla ban so thu ya umen jom blai klam umen sim khut na kata kada ban le kaman jom umen blai pinan kaman duai umen sim man la si duai da ka jing so thu ru ade ban duai ru umen sim mo poi kampan por ban duai umen sim o ngana kali ani thu finga duai be ki tlit ban speak in tongues man menero speak in tongues man kai ka bangan kran ya khubor mentaru ngadala duai la shong la tho au bleu la pen pa ong kran no e kan ya man jong blei menta but pi shai ba pi ti hatungan kali fi ngan challenge fi duai fi la na am ban tip ya ka man jong blei uman ayu fi ban tip ya kata para ma finum long leng finum long distracted fini i ka goal oh ngangam no wisu fi ka e ka bu bleu la bu ka man ngala da bi kalau undang ya reveal sesuatu nak kawai kapor kat bang anang pen ko ngu kidan ki senran ki bangala penikai ki kitip kitip ki daong ni kaman iu blai hari na mata jong fi viewers fi kwa ni wan shaka sentang in duai ngin sedang in asoi ki basic ngin spal in hikai kum no ba fin tip ya kaman jong blai wat ong bang asyalap kelumar ni kini kilong ke bakordor tam no fi ka wisdom jong blai kalau bakordor tam oh hero itran tongin duai no mata defi para banget show min kot ngaduai traji su bakodor show min penkot yang dengan video ngaduai traji su nam tak ini ki para banget try ki barang long leng ngala menong try ki pat tip ya ka mon jong min ri trang ada duai no bikin yo ban shy try wa kum no bikin tip ya ka mon jong oblek kan try ka gm jong kin tip show ya ka general will kan try kin tip show ya ka general will baki dan kamban kala ka bamot am bakin sulet jing sang kin ngala long utau member jong kanu ka balang kata ki identify ba dia ka balang ki pat dan ke intimacy bat me kisulat klam so thu ya man jong kisulat jing sang bible study ngakuran ni dengan duai dengan jing sisa turaji subkodor kilat jing ki dong ki wan ki mi kumju turai nadu mentab ki sngo ki ki kubor kan pen ki iki turai bikin yet bahkan tip show ka general will jong ni ba me man ki ban kala ba mut bakin yo pen baptis turaji su bakin yo pediang yo men sim khoi bakin dan sakai intimacy bat me de hang ta kan turai bikin tip lang ba ka tin jong me bat lang ba ka jing de men sim jong me bat uji sukres kan turai kin tip ya man ka e ka ba malabu wan turaji subkodor
Try ai ngu ya me try ngada duai bahkan ka video try kan pen syai ki try kin try Yesus bukodor bahkan ada duai kan ka video kan pen sapriang mar try Yesus ki duna pala try kita ki batip ya kan manjong me baki balik ya kan manjong me try ngam ai ngu ya me kan try badala dia ngimlak try ngal dia hingga melak man le kan manjong me rede umat sim bakut try Omen sim bakut na ai ka buram ka jingiro semingam pan kraw try u bri try hangi pan kraw ya me ba me ma kwa i wei pu wei bri bun un tip ya ka man ka bajana ni yang tangan try Yesus kin tip ya ka purpose yang takan kemen kan try kin syakri u blade ka jing kemen om try da ka jing jai tu bagi tat try Oh Jesus haleluya try kanang ba me melak ban ongi ba me syakri ba ba bangin mlong ko begitu gibri gi ba buri ka talent hangi ba penroy ka hima jang me namar ya ka man jang me ngile kan try Yesus kodor kum ha ban le ka man jong mi kum ha benenggal ada blong bat ha kandau kan try Yesus ban le ka try Yesus ada pelat no dengan jingkar ku i wei pi wei kan try Yesus viewers i wei pi wei kan try Yesus kodor i ba pet dengan video to kan nak tak ikin try kan penlong bikin seliang kin jet yang bikin tiet ya tak jingkan kan dua i kan try hadu bikin daya syam yang kan try hadu mana please sisa kan try kan jingkam try Yesus nam tak buram jong try Yesus ha ka kerteng jong Jesus Christ Right, amen, but amen.